tiar online jong ka kompani Flipkart kaba la kot palat ïa ka 1 klur 21 lak la shatuh na kawei ka trok ba kit ïa ki tiar online jong kane ka kompani, kaba dei ruh ki tiar offer ha ka sngi Big Billion Days, kaba la pynlong ïa ki pulit jong ka Punjab ban register mukotduma pyrshah ïa u nongñiah kali bad ïa u nongbud jong kata ka kali. Katkum ka jingujor ba la mudui da u Pritam Sharma ba shong ba sah hapoh ka jylla Haryana bad uba dei u Fleet Operator Executive jong kata ka kompani, u la ong ba kata ka trok kaba la kit haduh 11,677 tylli ki tiar ha ka 27 tarik une u bnai ba dang shu dep napoh Mumbai, kaba u nongñiah jong kata ka trok bad u nongbud kiba dei napoh ka jylla Rajasthan, ha kaba ki la pynïeng ïa kata ka trok ha ka kautar jong kata ka ïing buh mar. Kumta u nongtrei jong ka kompani ha kata ka jaka buh mar hapoh Punjab, u Amardeep Singh, u la phone sha u Fleet Executive hapoh Mumbai, u la ïathuh ha ka por ba la scan ïa baroh ki tiar bad la lap ba ki jah haduh 234 tylli ki tiar kiba kot haduh 1 klur 21 lak. Kita ki tiar kiba jah bad shatuh kiba kynthup ïa 221 tylli ki iPhone, phra tylli kiwei pat ki mobile phone, nangta ki jaiñ, ki eyeliner, ki headphone, ki dawai, ki jingpyniwbih bad ki sabon, kiba la kot sha ka 1 klur 21 lak 68,373 tyngka. U Fleet Executive napoh Mumbai, u Sharma, u la kynnoh ba ïa kane ka jingshatuh la leh da ka jingïatreilang jong u nongñiah bad u nongbud. U DSP hapoh Punjab, u Amritpal Singh Bhatti, u la ïathuh ba ki pulit ki dang thohkit ïa kane ka kam na baroh ki liang, ïa ki dur ba la shim na ki kamera dang examine. Ka jingkylli ka dang sah kumno la plie ïa ka digital lock kaba la pyndait hapoh Mumbai. Hadien ka jingjia, ka kompani ka la pynlong ka jingthohkit hapoh jong ka bad ka dang bishar bniah ïa ka rukom bud dien ïa ki tiar jong ka. Ha kajuh ka por ki pulit ki la sdang ruh ban wad ïa ki arngut kiba shah kynnoh bad ki dang kylli jingkylli ïa iwei pa iwei kiba ïadei ha kane ka kam.